ka New Dawn ka wena ki seng ba thamma ju ki samla hne ka sngi kala bo jingkeli halor ka rukom trekam ju ka sarkar jela haki ba bon ki liang habakran berkilat pathai khubor hasilong press club unang yalam ka kun hon u abana paryat u ong ba ki jing thut trekam ki dei nadu ka issue ba dei ber ki samla lani ka youth policy ba ula ong ba ka youth policy bala bo da ka sarkar kamlong ka ba isong khia